Kum shibenta ban say madan ya ki sab bagi khana ki don la kalong ha ka kam yelek kai football ni ki wepat ki jat jing yelek kai ha ka pertai social media menta kalong ka badon kam ha la ong menteri break mi ikatanat sports ke sarkar jilla uba shakliar wajri habakran chikilat pathai kubor hadian ke jing ai kublai kitbok kit riang yo Heprit Samborlang renja news nam karta ha ka khalai trigunai lar arja arpusau shwa bu unmi na Shillong wan lech sha hikai ha ka Minerva Football Academy ha Punjab uba shakliar wajri ula ong baka Rynsan social media ka yarap ha ladan nang ban pendon kam yaka kumban sukudau bau Heprit Samborlang ula pau nam haki benai baladam nak video ko pen I ya kejing tibet up goal jong u bat lapen ya stream ya u kum u Emiliano Martinez urang up goal jong kari Argentina kabalara ya ka nam la du jong ka lempu yele kai football World Cup arja arpuar kani video kala kreng ya ki club na sabar jella bat sabar ri ru kumjo bat menta ka kenti u Heprit Samborlang renja ula yo ban soy ya ka kontrak pas post nam bat ka Minerva Football Academy hakaba unsha hikai na dong sadong ula ong ba menswa kala don ka jing kendo bat ki bahayeng ki kur ki hinman u Heprit Samborlang bat sala ban tip ba kumno la poi sa ka benta ban yo ya soy bat ka club ba pau nam hakari India ba la ben rap ba deu hinman jong Heprit Samborlang u bala pelot por ban ring bat tap ya ki video up goal jong para haki Rynsan social media ula kentu pat baki aka ki be day bat ka Rynsan social media ki de ban long na ka benta ka jing baha bat jing mentoy katanat sports ka donya ka benta ban kershan ya ki Heprit bat khna ba Donsap la ben rap u menteri shu ula ong baka jing ya lenti u Heprit Samborlang kan long pat ka jing ai man sim ya ki we pat bakin 3 minute ban yok het yo so bat ulong menta ka jing so sarong ya ka ri khasi jantia bat ka jella hi bro ka we di nakaliang ka jungi kumka sarkar hi ni kwa banyadon benta mangin yarab ikat ke bangila dia ka jungi keren lang bat ki bahiyeng bahasam haringkat ki nongelam juga kur nilai kendo bat menta sendiri nilai kendo biang bat nakaliang ka jungi ka government nila ai ka financial assistance nakam tai tu nai happy berit iban lit ya ka training support Punjab kini kan de banlo kan Nuksa nakam ta ki babun mar kan mau ka bangaya kendo habang akli kumno mo ki poi sekali ke benta ba hadu ka taga academy kelalong willing bahkan ai ka kontrak ini Heprit menjong I ba nakapor sakapor uju penting video ini kelung bat usit post ru apa YouTube apa social media platform ki bapher bat link ba kata kilala kala yo kala poi sedok ka kinong yalam jong taga academy begini I kata video bana kaliang ka jongki kila ya long in touch bat ka yang kesem jongki na I Heprit pi kini ki baro kediban long ka jing aimen sim nakam ta kitu ki kena ki badon ya kasam akalong ha ka sports pi ting ngaju am sim la dah pidon ya kasab Shim Nuksa ni irin ni ki video I post po YouTube kan ni ka pertai social media mentak bayar bah ladang inang man pendon kam kalong ka jing yarap ka bakrau ti ngai men sim ki apa pidon ni kasap ko pong ko pidon trisitom practice ba ring ki video ki jong pi bo ki YouTube bo ki social media platform ki baper bangi kirman baling baki ni ki baro ru pindang yai ki tentai nakaliang ga jungi ko sarkar mo ang ngir ngi dan laka benta ban ya kumno bangindang kentiu pan ya ki samla jungka jela ga jungi ki badon ya ka sap ka sports te ngir ngi dan laka benta ko sarkar ndrenga ju encourage ya kini ki khun samla lani kini ki hap ki berit ba kin pendon kam ya ke social media platform ru haka nakumta ka jing nong ka bakrau ki kon ba I ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba ka bangi bam ka tain em ya ka met jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Rayman kapor yim ju yo ai ka jing bam ki batay ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kmat ba kumno ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakrukam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini ke jingpang namar kim yo ya ke jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha
ukau, ata, melu, kadut, bat ka umpnyang bam. Baro kindon ke jingbam ka bantay, kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na ki jingbam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun ka fortification jong kau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dei kun. Om dan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni u kau. Okum ta. Dia kun ka jingbang ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbang ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.